Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ipriang sobai pi baro syagapati CTV rengkat kimat jonggane ke janmit ka khanyu Tarik Nailur ahajar arsan. Kimat Khubor na ke Jylla. Ka Special Investigation Team jongki pulit kiba tokit ya ka jinyap I hybrid in sapira lendok maunai. Kelawan ra ya ka kaipot jongka hau SP ka East Khasi Hills District uba Vivex AM IPS ubalaya tu bahaga sni bai hybrid in sapira I jak rengai na yeng dai utu khna ubayalam kai I syagato jaka balap ya kamet. Henry hagapor bakidang ya utu khna ula butut yala di bat utan lang ya I hybrid in sapira hagapor bau butut bat ihap hagatu ke jaka kebalang keba ke jingjeliu kalong tang kumba siput ai. Menteri rang ba ke Jylla konrat kongkal sang mau labati kam ya ki menteri sarkar betmai ki badang syida bam smai. Na badang ki menteri ki badang syap bam smai tmai ubat med balung do ubat ya katanat boarding, water resource department, taxation, bat textile department. Ubat lakaman remboi ubat ia ketanat education, revenue and disaster management, information and public relations, bat ka law department. Ubat sanbor sulai, ubat ia ka animal husbandry and veterinary, arts and culture, printing and stationery department, bat ka legal meteorology. Ubat sustenance sotun ubat ia ketanat community and rural department, secretariat administration, bat ka general administration. Uba wailat miki shalau bat ia katanat ka kot kakya ka sports and youth affairs bat ka home passport. Timothy D. Shira bat ubat ia katanat tourism, agriculture bat ka fisheries bat bening sangma pat ubat ia ka border areas development, excise bat ka home civil defense and home guards department. Ka Presiden Jangga Meghalaya Pradesh Mahila Congress ka kong Joplin Jylla kalapan pau ya ka jing sngoben yaw halor ka jing bumdan wat ka wairu ka kenthei ha ka kanhun menteri jangga sarkar Meghalaya Democratic Alliance hadien ka jing penbam smai ya ki prangut ki menteri bethamai. Menteri rang ba ka Jylla Konrad K Sangma rangkat ka jing dan lang Dr. KK Nongsi, Principal jangka Ngap Sing CM College, ula pelaj paj ba ia ka bos, na ka bentaban na isyaw ba na on ia ki samla puli jangka college ki basa ha ki sinong baper. Haga ni kasni menteri rang ba ula pelaj paj baru ia ki sautli ki kot lengkedop. Haga program bala pelong hayeng sa jang menteri rang ba hanong ba shalom. Kajing bat kali Assam jangka Seng All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association kadang yai beteng mentaru. Uway na ki nong jungwa kai ulapan inya ya ki dikot ka association da ka baong baka ta kajing jongki ka syong ha ka sarkar jongki ban penbek bat kajing lay bat ka sarkar ulaong ba nado khat khandai spa sa hunyoru kam kut shu hnrei ka yai beteng hnrei kim dei pat pan penwit ya ki tourist ki balai bawan ka office jong general manager district commerce and industry center southwest Khasi Hills district kala ai jing betshai ka bashisni halor ka uttar purva transformative industrialization scheme ha mau kerwat. Kani kalong ka haga jingi don lang jong ka assistant commissioner jong ka southwest Khasi Hills district ka ND Shira ka balalong kum ka kongsan. Ka jing tmu rabor bat tambor yagi kena kadang yai beteng mentaru haga ba kila don ki runar kata arngut ki kentai brio bat wei shunrang ki bala persyang ban rabor yaki kena school nag school R. Dalivia English School Pyrthei. Kita ki kena ki badang red ki light tau da ka ba ki pet no bat ki let shong hakendong lakumba shot tendem kam hadien ki la pentip ya gane sha ki no hikai bat ki no hikai ki la pentip sha ki borshno hakawai ka jingja halumo ba opershilong wei brio la persyang ban rong jubor hakawai ka yeng let's say ban rong jubor ya I have baret Namar ba itai hep baret ila don jing smu pair kum tai la pet na wot shapo ieng pat kang kerdep ya jing kang da jing yarap ipara basa lang hangta.
hakawai ke jingja halat mau rang ru la ong ba wei breu la khot ya wei khuna red da ka ba ong ba ukpa jong ta khuna ru don hapo ke kali nrei namar ba ukhna utip ba ukpa jong u don shalengkha kum taw la mare no shayeng bat kata ka kali kala her no pran uba poleng do ula lek ngolem ban pentengan ya gani kalong yeng jong ba gowel star leng do mau plang bat ka kong laban ta leng do mau nai kebala mat ya ke jing sngo si thang ba pol ulai kendo ya ikme bat ukpa jong hebred en sapira ban ai ki kentin snolem bat ki kentin pentengan ya ki hakum kani kapor ba ki mat ya gani ke jingja ka ba sngo si thang ka ba kta pamtang ya kalong yeng jong ki nrai ya ka rikhasi barok hoi ukit boxon na kasnong mauklot ulami shahmat ban kerpat yau nongnya jong kali max balatan ra yu para jong ukat bau dangwan daga motorbike na kasnong luai ban lech mauklot kani galaja ha kasnong krek ha kasurok ba national highway 44E ukit boxon ula kerpat yau nongnya ka kali max ba un yarap ban siu ya ka jinglot jingsep ha ka ba sumar yau para jong ubalaman saujur bat udan mentah negrems hospital ula kerpat ru ye pait ba kin pentip lam la daki yo jing tip ai kin sngop ha ban telephone ha mobile number nreu khandai not khandai nyo prasan ula kerpat ru ye pait ba kin pentip lam la daki yo jing tip ai kin sngop ha ban telephone ha mobile number nreu khandai not khandai nyo sau prasan Kamau Kerwat Socio-Economic and People's Development Forum kalau nak senyang dah kasong pisai ya ki arngut ki khon swet ki badai ki khon jong ka kong Maryland lengdo kapala khlat no. Ya kini ki arngut ki khon la ribat sumar hi dai me Orlin lengdo bad ipa Crispin lengkoi wat ha ka jinglong temen jong ki. Kinong yalam jangka New Trap Integrated Territorial Organization Southwest Kasils District Unit harangkat kit khot jangka Village Defense Party kinong yalam ka Sengentai bat kinong yalam jangka snong mau kerwat kila syong jelang bat kinong yalam ka Sankur ban ya ther ya tai halor kapang bakumno ban khanglat ya ki kamsnio kamsme hayo mau kerwat kabala pek da ka Sankur namar ka jingdon jongki nong di kiat be ain ba ka jingdon jongki nong di kiat haki kendong gen shrot kababu ya ka jingbum shngan jongki nong lek yo ki nong thiet ki nong pet om tang ha kaput ka tem karwai ka siau ka shat ka kemen tenrai nrei ka sieng riti institute waken kala shim ya ka wei ka sin jam ban penne pensa ya ki jing hikai ki men barim baja ndai hentai ha ka jing yai lenti ka ban kenjo sha ka arpusan snem ka sieng riti kala pai khmat ru ha ka kam ban shna bat than ya ka sir ya ne ka jai hak tin waken ka bakhot da ka yarong hak tin sora mentang ni pai syakimat khubor na kelengkari menteri rang ba ado kari Narendra Modi ula kentu yakinong India ban pendon kam yaki mar jongka swadeshi da ka baong bagani ke jingle kalong ka jingsarong ya ka culture bat ka jingshania ha ka yo ka kon namar ba ka jingpenher ya ka GST kan sedang terekam mentah kan Navaratri ka Supreme Court kala wengno ya ka jamin jong chota rajan halor ka jingpenyam ya nongseng hotel ha Mumbai Jaya Shetty house nem arjar iwe dak ba hukum ban set patok biang Xi Jinping ya hadin ba ka CBI kala ya khun ya ka hukum jong ka Bombay High Court Menteri rang ba do kari Narendra Modi ula penbena bagi India kan ther kelateng ya ki jing berngem jong ki leno da ka ba ong kani ka dei ka India ka patmai ka rung hayeng jong nong shun bat ka ther napang klem ka jing shep tieng ya ka jing berngem tma nuclear haba pen kan mau ya ki jing tur tma sha khaput ula kular skem banyada klem artatien ya ka jing sensiar balai lot bat ka buram jong kari Rajnath Singh Menteri Kamya dari ulaong ba ka jing sange Asia dah pedeng ke India bat ke Pakistan ka dei garai ke ba arliang mamla klem don ka jingi penbek daki weipat bat ula banjur ba ka operation sendur ka dei tang ka jing sange ba shipor kam shim lakut ula maham ba kanu ka jing thambor nang ni sakamat kan penlong ye ka jing sedang biang jong ka jing penpai
ka pen scam biang ya ka jing klan bat ka jing kut jing mut jong ka India hapo ka jing yalam jong menteri rangba Modi ka Patna High Court kala betha ya ka seng Congress ha Bihar ban weng no mardor ya ka video blashna da ka AI ka pen ya Prime Minister Modi bat ka kemi jong ka bala klat no namar kani kalong ka bamla ban pediang ha ka jing keren san hima sima ka jing betha jong ka ying bishar ka dai hadien balami ka jing bitar Kylleng bat layoi ba ka dai ka jing tolor jong ka Congress haswa ka election sa kaying dorbar thawan jong ka Bihar. Menteri rangba jong ka Assam Himanta Biswa Sharma ulawan ra yaki program ai jing hikai halor ki sap ki phong ban yeng halaki jong ki gijat ya palat arpo jarut ki samla bat besu yaki khat santali ki kam khai thamai ban kentiu ya ka yok kam yok jam bat ka yok ka kot jong ka than. Ula banjur bagi samla jong ka borderland ki don ka benta ka bakongsan bantai ka lawai ka basuk bat ka baroi. Menteri rangba ka Bihar Nitish Kumar ula bay pisa 1,000 tengka marway syaki khan real point saulak ngut ki nong belas na yen hapo ka annual clothing assistance scheme ka balakot baro praspa arklor tengka bat la pli pai ba ya ka portal na ka benta ki nong tray basipor. Namar balajan ke election kani ke pisa ke ajing erap hakaliang ka yok ka kot bat kumjuru ka aya ke jing kersyan ya ke jing dai jong ke JDU bat ke BJP. Shashi Tharoor MP ke Congress na Thiruvananthapuram ulakit bokir weng ha karansan X ya menteri rangba Narendra Modi ba undap nyufsan snem kabalawan ra ke jing lengo namar ki jing ero mensuaru kila penbitar ya ke seng jong Wadah pedeng ka jing sya kento. Tharoor pun scam. Baka jing long buram bat ka jing pediang. Ya ka jing shisha jong ka sanyima sima. Kam yahab bat ka jing kersyan. Ya ki policies jong ka sorkar. Hadin ka jing sya tambor na kapor sya kapor. Kuntup ya ka Pahalgam. Ka India hapo ka jing sensyar jong menteri rangba do kari Narendra Modi. Kala pen kelai ka nongrim jong ka ban ken ya kum kini ki kam kum ki jing hiar thma ka balayalam sya ka operation sindur bat ka policy bas kem banom sya ya ki kam le no bala kersyan da ka Pakistan. Mentang ini Paisha ki mat Khubor nak lenggiri ka Pyrthei. Menteri rangba do ka Israel Benjamin Netanyahu ulakit bokit weng ya menteri rangba do jong kari India Narendra Modi haka singikha ka ba nyup san snem jong da ka bayaro ya ki jing job jong bat khot ya kum parlok ba e. Ulapun pau ka jing kermen bania kendo shen bat ban pen klan shushu ya ka jing trailang ha pedeng ka India bat kari Israel. Presiden ke Russia Vladimir Putin ula ai kublai kerpang ya menteri rangba do kari India Narendra Modi haka singkha ka bah nyupsan snem jong da ka bayaro ya ka jinglong nong yalam bat ka benta jong haka ba pen klan ya ka jingye dai pedang ka India bat ka Russia ulapan pau ya ka kerdan jong Modi haka Pyrthei bat pen skambiang ya ka jingkular ban penjeliu ya ka jingye terelang ka ba kongsan. Ka Awami League jong kari Bangladesh kala kento ya ka sorkar sipor balayalam da Muhammad Yunus haka jing lejngo ya ka jong ka subcommittee jong ka European Union Human Rights da ka bakeno baka don ka jing phai dien ka bajur jong ka senchar pai ba bat ka jing penken ya ka hok long breu man breu kila kentu ya ka European Union ban shashkor ya ka jingsya pensitam ben ha ka sain Pyrthei ka jingsya penduk ya ka hok bat ka jingsya thambor hapo ka jing senchar ka bamenta ka menteri rangba do jong kari Italy ka Giorgia Meloni kala ai khublai kerpang ya menteri rangba do Narendra Modi ha ka singkha ba nyupsan snem jong da ka bayaro ya ka jinglong nong yalam jong bat penpau ya ka jingkermen ba ka jingye dai jong ka India bat ka Italy kan nang klan shushu ka jingye dai perlog jong ki ka banang san ka balajer melody ha kirin san online ka pen i ya ka jingye trelang ka banang jeliu ha ka khai pateng ka jingye dai bat kimat Pyrthei.
Arngut kisamla kiba persya ya garukam sensyar kila lek hajir haying bishar jongka United States namar ki kampanyap breu belapau wei ula syak kena bo penyap yo parlok jong Trump u Charlie Kirk but wei pat usyak kena bo la penyap yo CEO jongka Tanat Health Insurance. Ki mokaduma jong ki penpau ya ke jingroi jong ke jinglek don bor kabala pelong da ka san Pyrthei lani ke jingmut jing perkat ha Kylleng ke United States ke pakentup ya baro ar ki rukom an jong ke Jylla bat ke sarkar pedeng. U Secretary General jong ke United Nations u Antonio Guterres ulang ba ka jingpen kelai ya ka Security Council kalong menta ka mat pedeng jong ki jingekren hapo ka United Nations hakaba lanang roy bat nang ya chakmat hadien baki lasak teng dakisnem. Ula terwa ban don kambon kinong mikmat kentup ya kiri na Afrika bat ki jingpen baik ya ka bor veto. Da ka bakano ya ki jingye per ha ka san Pyrthei ki bamenta na benta ka jing bumla jong ka UN ban penbet ya ki jingye le ha ka Pyrthei. Katu kan ni benai hadien bela teng ya ki kitem le no lengba ka Operation Sindur. Wei he le no jong ka Jaish Muhammad ula kam baka kenhun jong u kalam mat ya ka jingdo nong ka bakrau kentup ya ka long ying jong nong seng jong ka u Masud Azhar. Hadien kini jingsya tambor kamen sim jong ki leno Jaish Muhammad kala khnyu thar ban ka Pakistan kala pen kan ria bon sin ya wa Zahar ban ai jinge da ya u kito gilong kimat Khubor. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.